Hakasngi kan mau Burom ya kajingwan yu kejat u Thomas Jones, missionary na Wales, England, hari lom khasi. Hak arpu Tarik Jylliew kat praspa sau pawai hanau sau lia Sohra ban pen priang ya kajinget Kristan hakini kilom pen ban ula peno baha kaban ne junam hakaba ula sandur bat wanra ya kidak alfabet da kaba pendon kam da kidak Roman kibaya hap tek bat kasurkun ut surkuno jong kaktien khasi. Lengba kini kidak Roman kaktien khasi kala embat kala ne junam hang ni hasla perthai kumbalong lem kiktin jong ki weipat kijai benriu satlak ka perthai. Hakini kasngi ka khasi author society tenat Sohra rengkat ka Thomas Jones School of Mission sach sopen Sohra kila penlong ya ka jing Tyrkho nia halor ka phang ka jing be teneng ya kaktien pareng ka pendu borno ya kaktien khasi. Hakini ka Jingiakop Tyrkho nia la shimbanta de ki Skul na ki thain Sohra. Ka Samla yari lang jingap na St. John Bosco Girls Higher Secondary School Sohra kelara ya kanam jingjop kum ka Samla batbit tam rengkat ka song pisa bat ka memento bakerpang. Kaliang persya hakini ka Jingiakop kelara hadu nyuspa Andrew po arpon kat bana kaliang kersyan kalayo tang shispa arpon. Hadin ke Jingiakop Tyrkho lapan long sedaka Jingielang bakerpang halor ka jing peno baha jong Thomas Jones hakaba uba Mark A. Chalam SDO Sohra Civil Subdivision Kumukongsan haka jingadon lang u principal ka Thomas Jones of School Mission Reverend A. Dopri ba Friction Kharshiyeng Finance Secretary ka KAS patbon ba kiriu syampang ki bala poisya kani ka Jingielang. Haka jingran lingkot u Reverend A. Dopri ula ong habangi puli ya ka history jong Thomas Jones las ngothu ba u wan na ka longyeng ka basuk basan bat ka babit babiang habaro kiliang. Henry gani ka jing aram kam syam lakhang la dia u ban nang ban tho ban puli. Ula ong uni urang kensai ula long uba pro jabing bat u khna uba minot bam ju pen sep e ya ka por jong u. De hakarta ka ba arpusan snem u Thomas Jones u yo sngow ya ka jing pasyau ka sur bakan jaman sim ban netrei kum u missionary shabar jong ka Wales bat lapen kentang ya u hakasnem kat praspa sao pau.